Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antonio. Kublai phi baro kinigilong ki khubor bam ta kasngi. Omla muddur uba prestun tun song bayagani ka secretariat thamai onra no shishilong ba thamai kabadan ha sauli haba ai jingkren haba bu mau nongrim bantei ya ka ying secretariat. Uba prestun tun song ubla And that is ai ka a jingero ya larger u konrad vision ki sang and a mau larger ubala goal. ban And pe for mau that, nongrim the ya ka ba government i na du ka jing nong ni kmat chong. Ngimsham la perkhat ba ka secretariat ka ba thamai ka nong ka bala. Hindai Chief Minister ba Jamni Sham na shutrang hindai ula pilong ya ka kum ka jing shisha ban pinstet chushu ya ka jingkiu bat jingkiu. Laong u Deputy Chief Minister ba tinsong. Ha kawai kalyang uba prestun tinsong u benyaw kipat ba ka jila ba kim chidon Deputy kawai Chief kasin banyaro Ministers, ya ka sorkar. Wat chisin ru my ben cabinet ka ko kumta u colleagues, kerpat ikipat ba kidai our banyaro Chief ba ai Secretary, kublai kikam jongka namar kikam. Teng-teng lakwit tang baje kedukti ya sorka. Nga kerpat bade bandon teng kapor bangin appreciate ya kikam ki baka sorka kali. Namang ngatik na ba nyo 100%. Inong syong haka jela magla kim jupoy perkhat. Pamenta kasni kandi kasni kabangila banbu yang mau nomrim na kamta ka secretariat kabatma kay kijing mentor kabanun kong kabangakwa panong kamtam yaki paita no snong yaki senjuk ki ramba snong jong kan ke area ba kowe pidei ki banyo nungkong ya kijing mentor kani ka area jong hi kan lo kowe na kijaka kiba itna ado kata bakalen saudong kare India bakalen saudong jom ke puthe adin bangil det ia kini project ki bape kin sawan jengoka kin sawan donka batru kin sawan ban ya trekam rengkat bat sorka bat tunjuk bat pi kibor snow kibor hawar dengan kawan om ban kertu namar kata ya pi kino yalam snow jom kene ke area barokwe dong ye trilang mat kesorka ke project ka basia haja sispa plur tam kamde ke kaka kajing betuai ka bakra tangkowe ka bangerpan na kalian jokino sencar snow to ye trilang mat kesorka Nama pun ba teng-teng kijing wit kijing betul kijing ya syok kijing ya ada kerpat wit. I urge fervently to the headman of this area cooperate with us. Let us closely work together. And the target of this project is to complete on or before 3 years time from now. So please let us work together. Ini treasure na. Nama kali kamde kapurom jong korna lani jong ki cabinet ministers. Kali purom jong ki paipa jong kecela megla jong perku. So lastly, let me once again put it on record. The foundation stone today is to dedicate to the people of Meghalaya. And very soon, new secretariat will be in place and the blessing goes to the state of Meghalaya. God bless Meghalaya. God bless government and God bless people of the state. Congratulations.